jungi bro bibi gide ben long basar ba cempang nani syakman te kata ada orang kuat ben keren ya kan ni kamar ke bang i le ran ya ki bru jungi nang tai ki romba ki rom san ki ba de shisha renga i gini ki parti NPP ba kan thau na jen ja han rei balenga ukun samlan jen ja kuat ben mi kuat ben pisan ya ki kun gesi jen yang bau penau ba yang ki parti BPP bang ila ba bisa bang ila set kelai ki pet ba te hatu ngam ki pet ba ki ble ki no persan sama te nang na chama ai ngui au ble ba ru la bu la thau la li la ri la sma ni kum juk ngai ka pla yang ni video ba mun ta mo te ka we nga kwa ban kan yau tu man lang ka ki kun ki kasi ki nyam tre punya sa ju ki menta ki la sha ki la start te hatu ka tu jingkren jong bru ka ba long ka si so dem ajing yo i jonga ka tu ka jingkren jong i hen rei tang ka jingkren ba kwa ban pat ban pra ya ki jai perlu jong i ki ba na pa ki ba ri pa adu kata tang ba mo tang nyam tre te hen rei ga ka bang ngo ka nga mang kwa ban kren bang ni syak man ya kan ni ka kantin ba kren ba yong ba dei ba bru ba jo ba kerjaan bor ba ya ka BPP Henry yang tu ngai ikan tu ka jingkren bat ka jingkerchan jami ka bomlong bam siso bam yahap rai hai hero Henry ka badan ba tang ka jingketho ka jingkenau Henry yang ni ko akan keren unki parti NPP kila pensyai ki pen i shisha kata ka mo makren bun ki tangin awan tho eta na jantia then kumutu unong man lang kanya nga bakal atip syai ba muswa o ba yu long tengro kumurong ba sinong te hatu la tau pa sinong kwa ayalam kla ki dong ki thain bat ki kun samla te ukuran kum tu te hatu kam job ta ka sinong ka thau mo bru la ju long teng kum kata kam rong dei urang keren kum tu ten reng kum tu jori ki than yen ri janja jungi pim dei ban skap tu bre namar ba pila itu hi ka jinglong arsab bat ka dor le meng ka badan hakmat ka jing keren jungi ba kampoi chana sinong ten rei baleng ko aban percaya ne ki pet ba katu ku jing krong ka jing ai bisa jong ki breu pai da sora u keno kumno wong ki yo sancar tang ki SDC ru lalong ngom tu la jaya ki sora menta katu ku jing krong ka jing ai bisa jong ki breu pai da sora u keno kumno wong ki yo sancar tang ki SDC ru lalong ngom tu la jaya ki sora menta te mata ka jing sisa ni lalap kai ka banja ka jing sisa bang lalap ki pai ba ka jong athan ka sora baki la penhap kata ka jing no senyang iba arden ka pat ya ki ni ka seng BPP jong i mata ka badan borom bat ka badan akor bayaj da ka akor ka borom kam ju don kata ka jing wat la kata ka don kita ki jing ki ba kwa ban i da ka bor ya ki ro an rei ki mkan ran den rei ngaro kum ya gitu ki breu ki ba ni la yo kum ni ka parti ka ba menta ka ba ber ka bar ka ba biang ten rei ka ayo bang i ko ban ngin ya pan kre na ni sikmat ba ba nganong ngai bi ka wei ni dei ban don ka jing pan kre na menta ka ba menta ka la sha ngin long ka wei bang nya pu jing wai bat ka si ba jan ja ba min no kum ju ten rei phim dei ban skap na u tu unong mun la kan yang ba kun no ba kun tho rei ka nga ong kum ni ka ba yang i bang inang ra do borti ya barit da dangira do tho senteng basuja ya ki bisa handai por election ki sai bena ki emle na janjang sai labha ki ngo bangila ja bangila lut ka sa kata kata kelor handai ka tu jing lut ka sa ka joki handai ka ba kam dei gum ta ka be ke lut na ka pla la di tu la dei ka jong phi la dei ka scheme ka jungi la dei ka jong sao pet ba ki panan kam makala te handai hang tu la da ki ong bangi ay tak sorok bangi la dep sna ki madan studio bangi la dep ay kita baro dong chata nyari janja handai kata kata ong kani ka sarkar NPP ka ba khleu sudah pemdon yang kata jing le red khanja ro simak ba namar ba ki la don ka bor ki le khleu kata kata ong ko aban keren hang nei aba bidon ya ka bor pendon kam yang tak kabor jong ka jong pi ka bamdei ka bor marwei ka dei ka bor jong pet ba bau sensyar bau la je pi sikmat ba pin keren ya ka dei ka ba pin keren te kata ngai i ki kasi jong i ki badan ha ka bor ya ki kasi ki isi ki kwa ben ya dei jemut bat goro te hang tu la ta u garo u ya dei jemut tang pat ki he te mun ngi ki pat ba ngim long ne oi sai ka ja ben diu le sai sing kan boy te hata kar ko ma ko aban persai ki bat ba kasi be jonga bagi pila ju persan yang lapor andai aku boleh sebut ngi don ka bangin pen bo jing dua ya kini keseng BPP menta bangi la persan ba
ngihap pen iya kata jing kerjaan kumbaca kemat kembang ila keren lah kapor kapor ande nga ka ega ba ngidon ka mangin pen kre bangin yo susu ya kita nginong kemat ki paper ya kini bang ila yo menta te kata ka be te henre ki pon ki jing kenau pat ki jing thau ki ong yangi wat nam kwa ben pa parat ba henre nga ong kata ka be kani ka sarkar am pila dapa mangi ki kasi mondong telah dapat ki wepat ki jai berneu ha por ceri blossom ndai kira lagi bar jala bat lagi bari bat ki ai bakin bu ya bakin wan hang tu bakin parwa ki ada ka klor te henre ki kasi jungi ki badan sapat sai ka le no ai ya kata te henre nga ka ba ilengo nga kata kadang hap ko ban keren hap ko ban pinsa te kani gar kom keren jong itu iman lang kanyang kabalong kabamihap sakya hanu honoro kata ada mau tujur ya umde ba unsuk keren kumar film datip hoi ni bang ka pasangi henre ni hap tres tam leleje lele iu da gira ya kata ka porti da ura kata porti bar den ru apa ki pa ki biang lele imde kum kitu ki ba shuto ba shule bom mi habat ki ba kum ba ki kwa te henre nga kwa ban ong hani handen umde bang apen nya ki seng NPP ba ki tu ne ba ki yu ndai kata ka jingkren jonga ka balong isne ya ki priujungi ki basa sakaput keleng na keleng ka tampadai ba chapo kaput hadu Asam hadu Bangladesh don kirimal kasine andre kim chokran ya kata ki pensai pun bangila de pe penyesuk andriu jaga kata ka basa kaput ndai gila sumata ndai ngaba yo I kata ka cingjar nadu bas cingjar ka NPP ka jing suk penyim yo shu tega gamar ka mga kwa ban keren ya kane aku apan percaya upai ba un long bastat kon sabla kasi jungi pra ko baby na sa penbe kini ki MLA kini ginu no kawe nga ko apan ong epi ni mentangi den kam chok pan sa penbe nya penbe kala makini hamangi yake kabagi asim bat tama kabor badai namar bale ke tu ko pesa kapia bakia epi kamdai ke jungi na pala la de ke jungi wa kata kaskem kawan kapur hulu ka ajar kelur ka hindai ka raja no kata ada ko apan pensai kani ka jinya tare lang pat ka NPP pat ka UDP kal homjo ngicit unong bikman dawan UDP henre habalas ha baki tare lang ka jo tenre kani ka bala bom ngai menta mau ki sing NPP ki la mi sakmat bagi ong ana ba la bom ki UDP ba rum sini kande ki tunga ang yabe lam ku tu tara ba so uternya ba su sai hang tu ternya ba su sai hang tu dei persang Bandung siapa banyo ya bilang madu tu na dai ka balong kata kanar pada amyo ban bitbang dai hapte na tamata ki hapte yang tu bro kemudian kita bagi supeni handai kipeni tang nalo bagi larung handai gila de prong pa kata kadang mau ya pika bom rum dan kampung syo dak we parti lek mah pra kata kadang aku play sibun ya play baula si yang ikum gini ginong nikmat ki ba wa banyaran mentabat ki ba ki wat ki empir ki long kumuri ba wat ki MLA ki long kumuri ba wat ki MDC ki long kumuri ba mdei kum ki we ki parti kinu dala jok mut la sang bat bahanga kata ko we ki sibun si jaru ble nun ku we pi we tang kata hi ngamla ban ko kuman kinong kerjaan jonga baju kerjaan bidai ban kerjaan yang ha kan ga banta uble un ku pi we uble sibun si jaru